Kublay PUA paiway nga don hang ni ban ay ka kubor ka basnol tunad bhana ka banta jong PUA paiway patkata ka long baya ka film Romeo and Rossy in sapan ino ha apo atrek banta banay hante ha Bijou cinema hall khnailan Berkapor berpergi kan ka film ka long kadway siteng minster 8 baje janmit 3 baje janmit banyo siteng janmit dia kan ka film ru la direct da isa lari suciang bala produce ru da lari suciang dia kan ka film kidan shibon ki artist ki bapau jang gajala pat ka ru ka film ka baitna tha bak ba ajing mot ye piki pai ba ada piwan ban pai ya kan ka film dia na kaliang jonga nga khot nga wes ngo bhai pi pai we piwan ban ajing kesan lam ye kan ka film khasi andala pan ni aku art rek minta ubnai dia hakan ka film ru lead actor jang ka film ide well born minsa bangi chu khat ye ki pahe but ya main actress hakan ka film ide Sherilyn Kongwan dia na khat nga wer sobhabeng ki sachi sien pinwan man ajing kesan lam ye kan ka film ha ka aku art rek minta ubnai yen second do ha ki dei disni kumle shibon kumle shi hajar ro Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ